Kubor ka Batesi TV. Lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Ninwan ra mangi hakerdob ying jongpi. Kaseng Henyo Tribute Council Tersat Circle kala penrem jor ye ki bor penya jong ka Shillong Civil Hospital ki bala IT ka medyap jong ka wei ka long kemi ka bala yabit ya uknyang jingpang COVID-19 klempat yo setia ye ka kaipot bala dab le test hadin bakala khlano haka arpu saw trik ubna jilleo 8000 arpu wei ya ka med jong ka long kemi la shimti no hospital da ki nong elam shnong bad de ki bahaying hasem ki ba shong basa haka shnong tersan Kasengala buru ye ke jingkeli babalai ki bor penya jong ka hospital ki kloi ban IT no ye ka met jong ka ni ka longkme klempat yo ye ka test report jong ka COVID-19 jong ka ni ka longkme kani ka jingja kajia hadin ba iwei longkme iba thia pang hangte possible hospital Shillong la katu kani sngi ba iklat minimum step but hadin kajing klat kajung i ki bor penya jong ka ke hospital ki IT hi ki bahayeng na ka banta ban sei ya ka met yam nadu ICU ado banda penbiang ado ambulans ban kim sim khang dane kim sim don kanu ka jing persya ya ki bahayeng bakin kin sim hakti ya kamet badru la dadai ba kidei ban khang ru kidei ban khang ya ki bahayeng namaria kani kabriu ka ba dang test ka bom simpat yo report kisha ban ra ya ka hashnong bat hashwa ban poi hashnong ki yo jingtep ba kani kabriu kadon jingpang COVID-19 ban kumta klap kendit ya kibahaying badi hitu ki nongshong shnong ki ba let sim ya kaneka met yap ka jong i namar om sim don kanu ka jingda lane ka jing penbit penbiang na kaleng ka hospital kum kata ka briu ka bayap na ka jingpang covid ban anda kla yo ya kani ka khubor ki kini ki bahaying ki haban let phabyang shapo CSC mauplang naga benta mat penbit penbiang ini ke beliau. Ti kala long ka jingma ya gitu ki balet shaw ya ka. Badru ya gitu kinong yalam shnong jong ka shnong perkse ha ka ba kila haban let ban shimti ya kini kamet bat kilangat ya lade kum kita ki high risk contact ka ba ki haban shong quarantine ya lade. Ti kini sibenta kala bu jing eru ya kashnong namar kinong yalam shnong ki bade kinong yalam jang CCMT ki haban shong quarantine ladi ban kani ka jingle jong kinong penya jong ka ka civil hospital kalong ka ba thurmur ban ka ba wanra jingmaru ya ki nong shong shnong jong kani ka dong ban ka thain ki jungi kum kinong trei jong ka kot ka khia hajing sisa kideban long kinong pen ilenti lane kinong but ya kita ki protokol kaba ka sarkar kalabu henrei kani kerkomle kalong pemban kumba maki ki pen priang pemban ya kani ke jingpang khamtam si kinong kendong ni penram jur ya kani ke jingle jong kate ke civil hospital bat kumjuru ya ka health department bat ni dak kerpat ru ya health minister bat kumjuru ya ki DMHO ba kinong pe khamtam ya uni ban COVID-19 ba kidei banda pensitom lani kidei ban ai ting ya ba kum kini ki hospital ki ba le kum ni namar ba kawan ra jingma ya ubabun ubalang tingi nakaliang kasengi penrem jur ya ba kum kini ki jingja ki ba jia khamtam hakini ka dong ba ka thang ki jungi wat nginum kwa banang ni sekmat kan jia syu kum kini ke jajing dia namar kani kalong ke ke bak pensusi ya kisnong kitau bat ya kipai babun balang